This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Ki Majistor lambat ki pulit ke East Khasi Hills District na lor ki nong tray bat officer ka Shillong Municipal Board ki balas dang kendang biang ya ki badejing dia harut surok bat lenti ya ki jat ha kendai lad ha ka no phai sngi ka atari unai tung arhajar arpusan ki la ha bansange no tang shiteng lenti na mar ki daw ki bamla ban tip setia ha ga ni ka no phai sngi la la ban sakhi ba ki bayadon benta ha ka te ka kam kendang kilami na ga jaka ka badon hamuda parking lot bat sedang biang ya ka jing kendang henrei ki la ha ban sange no tang shiteng lenti bat ban phai biang sha ka te ka jaka kane ka jing phai den ka dai ru tang hadien kat tu kat ne balami ka jingania bat ki nong yalam ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ki bala dawa pen sange kendang kat ba ompat khot jingelang kirke da ka sarkar पानी है Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya